bas ngi kadang mi ki Jing sni ki dang Jyllei Jing tip briu tip Blei kalas dang ja ki briu ki besha Jing Sniew ba amano ki ban Sniew tu a Blei to Phai shangi Yau Blei ngis dang ban tleta shano ka Pyrthei kan poi Bagka pop mileh kay tip riu tip Blei kas dang ja Tongin kin dit pin liu no Hori api ang akam slam shu Iyo ba Jing kor dit kan wanja Don Jing map ya pianga Agari tip riu tip Blei kuno Hang nengi don ngi skill sarong Tongin Phai khumat no shau Blei Jing map ya ngi unai Spah Pyrthei don Jing dap ladangi wat sadong kila tang hau jisu Jing kmen ka don shilin terkis nging niyo hang neha Pyrthei shonging basa tang Shiteng por ni don bar u Blei Jing suk Jing men ka don shilin terkis ngi badungin shong don Jing map hau jisu to Phai lot to Phai no kat ba Jing khot kadang hajan Jing kang kadang Blei api anga boru Blei bahalore Biman ya uki Shiteng bor baro hau kan shong ulom nom bunom tau Jing kmen ka tu jisu ngam yo ha Pyrthei Jing yi Jing kmen nuai ker hai baru mensim kak men shilin terkis ni